kila ada kuib dapat kerteng. Kaya hadian berpelapan jari ketua balai pak hembo ya kita kinong pahara panpet. Ngakrimen skem bana kalian jong chief secretary ru pun shim ya ka le ya ka jong kapenta pan mana ya kini ki trok ki biat nang tu pan trekam ya tu ka mau ya tu kendon kaba mana ya kini ki trok ki biat ya amar kumba kalau menta ngai la de ngala sakut hamtu kumba sejan arlai genta kabung lado pemik program tang na kata kini ki trok ki ba kham tam po jan met le ki ya into ba tang do ban ki ba suba ka ba tang na ki kalire tela di ki trok ki ba overload ki ya into la ba sutro la de kin ban jot ke ba ha ju ka por na bo ru jing kli yo tu ba tray tu ba tray tu ka ya tu ka suba ke laki la train em ka kum ki kendon ba ban tray nomor ke bos ngok kalong ka ni ba ka suba ka ba empat dep pan shna lasdang press karipe kalong ke ikai ka bun sayong nge te bat ka bakta shisha ya ki patpa jong ka gadong ka than situ te kita ke dei ka banga mentan yu disiru to ngarang keling ong lo layo ne kanu ka jingtho na kaliang jong chief secretary hakabeli pembe ka kajiya jong ni kitrok na polat umsa nomor kidon kitrok bayat ni lat umsa kata ka shong ki engineer ki bari rompet nomor bakri ka pisa kaba om bay tingka ka World Bank ngatrai ngam trai ba ka World Bank kan sha yaki mo yaki jingtrai ki baka ka bay pisa bakin long ki jingtrai ki ban ne tang de ki banai kade ke ka ba ka sarkar hi ka pan shimkhia ka department ka bari pet ka hapan shimkhia ikane batla kade let's say what ban mau pan blacklist ye kita kiba pensionai ki stop pan kam pan le namar boleh kapan sosat kapan jenjar kapan kordit ini pat ba ke manu pan pet kita don ke department don ke engineer no te kali ka kam rom jong ki ke pan pet lau tu kontraktor utrain em kat kum ki kendon ki ba no ki kilayate pan trade kat no ka jing ben kinala ki don em am belum tu kenala rom dah kita kini ke bang syam halu mentang orang put dia ngala ai ke siti kila ai ke jubab mau ki hapan ban pet ye kita ki jubab ke jongki tamba long wat beri ru natrai ulak ban sutru ba kuno ke surak ke batang tang surat dan siang tang dikibnai pamenta kan long hagadu kadur kadar natrai ki natrai ka don kam hinga na kalian ke jonga ngan yai put din pan pentikna ba ki chat kam ba kanun ka kam ta bagi trai ka ban long ka bajanai kam ba kan long ka jimin trai ka ni kabampat dap ban sna menta kala don kam ban marmot bat yo iru ban don ki marmot nakini ki jong i jong u ula pentip baula tho sa ka sarkar jalla kata chief secretary u secretary ka PWD roads ori ka surok ka ba ngahiru ngajuyat ha empat daslam ngala tho ya ka city show secretary jong PWD pan ngala bo ka tu ka ni tli ki jingkli bakla ko makhap drill tli ki jingkli aga be putuk surok ka bala la bay pisa da ka World Bank tika bas nolongo kalomba kasurok kabampat dep wat bansna nai don sipon ki banta ki ba ikum bampat don surok menurut tika long ke bangi hapan simkhia ka banga himel de nan simkhia kani wat dangshen narang ko ru city show chief secretary bang ong ba ka bor penyat juga district di hapan pensenge ke jingat juga di trok kiba kat sau shaka kat reu shaka kiba dalile ru em kim rei banyak na do kesu en rei ko susi kolom ki trok jomo abang kli kibri hutu ki om kita ki trok jo high level kane ka ajingle jong kini kita kiba kami re di high level kali kai ka bangi kum ba ni hapan yang bersya iko kini
Namar munu bajanjar ki janjar pai pa. Abapang ba shitom teng namar ba kiya ki trop de ki do. Watang ba pinya ya pas umlang. Tenga tho ira city show chief secretary dan kentui u bah kini ki district nadu ketiga is maka eastern west ka east Khas Hills ba karib hoi district. Badali le ru em kemdei bansha ikini ki trop ki bah